Ka vote kaba mynta, ka vote kaba mynta, ki ïa thied da ka pisa. Paidbah to pyrkhat bha, ïa dang rem ka khlieh dohkha. Da shet u MLA, da shet u MLA, kim pyrwa, kim ju sale, da shet i ba i ki sngew kum Barbie. Ba sahdien ki bym don ei ei na lade. Trai ngi duwai kane ka por men sngewbha. Lada ka mon jong me ka long ban pynwan u shakhmat ba un long kum uta u kpa jong ka constituency jong ngi. Ha kane ka por mynta ngi duwai men kynmaw kyrpang na ka bynta baroh kine kiba wan sha kane ka meeting ba kan ym don kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih. Ïarap na ka bynta khamtam ki driver ba pynïaid da ka kali kiba kit ïa ki paidbah ba kan ym don kata ka jingsngewsih haba ki ïaid sha Ngi ki MLA ngi ki nongïaleh election ngi pynbeit 30 jait ïa ki bapli ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh kata. Ngi pynbeit man ka 5 snem, ki ngop ruh man ka 5 snem. To ong shisien ha ka kti to, ha beit. Sorry, ha ka kot. Ba, for example, ngi leit leh bol, mynne ha kane ngi i ba ka Morocco ka bakla shibun eh ka pynshong ïa u Ronaldo. Ka rem noh ka team. Ïa une u chairman u tyllai ne jingïaseng. Oh, bakla. Jong mlien klam sha ïaseng ïa phi. Uh-oh. Wait a minute. Who are you? Kami da jingpynlut palu bala ban kyrshan ha kaei? Ha Ilok. Haduh? Ha Ilok mynta u snem te ym ailad re ino ino ruh. Haduh phi ong? Ha Ilok la jong mynta u snem te ngan kyrshan kong. Malu bala phi kham don jingmut ha kaei ban kyrshan? Leit don jingmut shuh, shano shawei haba la don da Ilok. Ka party ka ong nga kham ong ïa phi ka jingim. Ka party. Lok jong phi ka ong ïa ka party phi ka ban kyrshan ïa kaei phi kham ïa biang kaei. Ka party men kmie. Phi sngew ïahap, ngin leh hi kumta, ngin trei shitom. Khnang ba kaei kaei kaba ngi trei kan long kaba seisoh. Nongspung ka ngwa Nongspung ngwa ne. Phi kren ta. Ya, ya. Ngwa la u but but. To, bai kane kaei kaei namar nga ïathuh kat ku. Nga ïaleh election da ka jingsngewthuh ïa ka jingeh ka jong u paidbah. Nga tip bha nga kumno ba shitom ma phi ba leh KSE phi. Phuit, ka man thok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla. Ha ka beit ha ka shlur. Ka party ba phi ïohi naduh ba la seng haduh mynta ka sngi ngim ju ïohi ba kin ïa shrut iwei ïa iwei. Kata ka dei ka National People's Party. Nga ai khublei kyrpang ïa i Honorable Chief Minister bad ki colleagues jong i kiba Ha u kong Marian Maring. Ha ki paidbah ba phin ïa vote ïa u kong, ïa i kong Marian Maring. Ngi kyrpad ïa, ngi kyrpad ïa. Hey, y'all, come look at this. Nanglo kata ki dang bun bah ki kam pynroi kiba ma ngi ngi la ïoh. Sha ka CHC, nangta ki sub centers, nangta haba ïadei bad ka sports, ki stadium. चुप! चुप! बिल्कुल चुप! U ong kumno, u pynshong ïa Bah Fai shano, sha Tnum. Khublei shibun. Ka mut phi la pynlong khlieh lypa ïa Bah Fai. Ngin ïoh ïa ka jingkop. Tarik. Ïa Prestone ngin pynshong hapoh Rohdai kumno. Shano kan poi ka jaitbynriew. Shani Krim. Kylli ïa phi. Kaei ka block kaba heh tam ha Meghalaya? Ka block kali ha Shillong. Wow, wow, bap re bap. Lada ong kam dei. Au, bara. Bara, bara.